Shubor nakaslem jong udongsan hima. Ka MDC ka bamikmat ya ka Umsning constituency kakong Magdalene kalayo ban pli perda ya kilay tili ki kampanroy kabalamang pisa da ka MDC scheme kum kajingker kanro ya kajing dorbar nong Saidan kaying chatja ha tasor nong Jermi barkaja kaap kali ha Quinine ha kajing lang uba biren sangkali uba dari presiden ka PDF Umsning zonal committee kakong Idalens imli kabadai ka presiden ka PDF Women's Wing Ba Lensius imli Ba Joseph Singkli berkirang ba senong. Ya kini ki kampanroy ka ba ka MDC kelapeli kedai ha ka kharoi tarik mentah ubnai. Lai ya kilai tili ki scheme na du menem step ka basdan na Saidan. Ni ka bangila ban pli ka tiling wall ka kendro nang tani la yo ban belum na yo kejat ru ha ka senong tesor. Dong Jermi ka bangila ban yo ban pli ru hang tai ya ka kitchen shed ka jaka dan shed. Bam ka du ha ka senong P9 Hakabang iyo bensaking ni kapor ya ka passenger shed nani ka sum up kali ka ye ka kali kepada shisha keba ai ka jing syakri keba pakai ya pi kinong syong shnong kai ka jing kerpat ka jonga kum ka nomi khmat ka jong pi ya pi we nong syong shnong kalong ba kum ba pi sumal ka ye ka san ka jong angit scam ba ini jing ai barit jing no asnyang ka jong i barit cha ka shnong ka ba ye ka jong pi ka pin sumari ka ni kum kejong hi ya kum ke nomi khmat majuya na ko ke shnong ni jiyo be shong be kirang pashnong be kliu jingmut ke jing don kam ke jongki ke jing ke jongki ke bi kedo ki shnong be shisha yen ba kam dalen don ki shnong ke ba bun ki jing don kam ke ba ni kum ki nomi khmat ni ang nuat man pendap hendrai ni ngit scam makala kelenti ni ka aila ini dengan na pendap kawai kedian kawai baraboru najudan najieshong najiefren wirang bashnong ba inong kit kamshnong ba kong Idalen ru ba Lansius ni semua tu bashnong Quinine ru ki amnut kum ya kasula light ba kumju ru ke ba irang bashnong ilakran hashwa ke jing amnut ke jing thang ka jong pi kinong shong shnong sakawai ke passenger ship ngaso ban ong ye pi ho kita kum kanong mikmat an pulan akan digaskin ke Banwan dengan pendung yang passenger ship kumjuru haka shinong Quinine an yo ban ai ikisula lai haka bagan wara ka jing shan ka jing shingan ya pi kinong shong shnong dengan karpat ro ya pi we nong shong shnong bini yes no ktilang ni trailang habang ikwa ban kentiu ya kayo ka kwat shnong hathau ikwa bi kalawai jong shnong kan pernai ka jing trailang naswo kolong ka badon kam ka jing teli kajing bishni ngasrai kajing tan telai wi kadungdan ini i ke babha hindi ban ong kibri ka bangi i kajing bhai kelat no hende ni dai bakla dan kadu ko kajing bakla kibri ki kloy ban i kata hende ga so ban ong ka kun kajing ong brio in kelat minda sharut kumi kita mintai ka shinong ka tha mintai ko muslim constituency namar kum kinong mikmat dan kajing bakli ka bakbao ya ka constituency di ya ki fight ba kung ko constituency di ko ko dai ratip kajing angnut ka jong pi we adu kinong shong shnong jong shnong Umsning banyo buon ki adu ki surok adu ki passenger shed adu ki door wall kum sa ter kinangit scam ba ubleiru un play takala kelenti hangi kum kinong mikmat adu MLA ba Jason par kum jo ru hanga kum ka MDC banyiru niyo ban prat lenti lam ta ka jong pi kinong shong shnong namar kalau ifa bakalawe jo to Umsning ki constituency kum bangi jukran hang tuas kapor tenong ka basunay tenong ka basiway ru kinyo i kumiksa ka babhatam